Hello guys, te mynta sngi dei ka sngi kaba ar ngi ba ngi don ne hapoh Darjeeling. Te mynta sngi mut ngi leit kai stage hapoh ïew Nepal kaba dei border bad kane ka Darjeeling. Te ngin peit ki don kiei kiei bad ka rem ne ka duna ngin sa pyni ïa phi. Te lada ngi dang plan sa shwei ba ngin leit ngin sa pyni ïa phi ki jaka kino kino ki jaka kiba ngi mon leit ma ngi ngim pat nang ban ong mynta ngi dang decide tang ba ngin leit tang hapoh ïew Nepal ba dei border ba dei ha border jong kane ka Darjeeling. Te sngewbha sa peit pynkut ïa kane ka video. Ban ngin sa pyni ïa phi shano shano ba ngi leit mo. Te ïa ngin ïa leit noh ba ngi sah ma ngi. Kane. Kane ne, kane ba ngi sah. Te ïa. Wan shadien. Te kane ka dei ka lynti kaba poi shapoh mall market jong ka Darjeeling bad nangne ngin ïa leit shapoh Nepal. Yeah. Ngin dih sha shuwa ha ïew. Ha, ngin dih sha shuwa. Naba ngim pat dep bam ei. Dih naba. Ha. Te ngin ïa bam shuwa. Ngin sa leit Nepal. Te paralok kane ka dei kata ka Ghum railway station bad ka dei ruh ka highest railway station in India. Te ka dei railway station te ki railway station ki train toi ka im dei to ki railway station ba ïaid ban leit sha Bihar ne sha kane ba dei tang hangne hapoh Darjeeling bad Darjeeling bad ka leit shaduh sha Siliguri ruh ka toy train. Pyni ïa phi ïa kata ka station jong ka toy train ka itynnad bha. Bad kine ki dei ki railway track. Ki rit lada phi ïohi. Namar ka train ka dei kaba rit. Peit ine i police ruh ba i skuin ha te mynta ngin kylli ïa i shano ban leit ka Mirit Lake. हजुर। Mirit Lake. Mirik Lake? Yes. This side. 35 kilometers. 35. And Pushpapati, that market? Pasupati comes first. Okay. After that, you can go to Mirik Lake. Thank you. The same way. Yeah, yeah. Same way. Thank you. Te kine ki itynnad bha, i skuin bha ki pulit ma. Ani ban da ïoh pulit ngi ha Meghalaya kum kitei te, wow. Na poi ha Lechangapat. Ki snow ba la jan ïoh leit Nepal. Shnong la ke. Kamut phim dei shu man China, phi la dei man Nepal. Man pa. Dei dei all rounder. ये अभी इधर प्राइस है कितना 1 लीटर पहुंच गया दार्जिलिंग में। Ba shu ïoh petrol. I Bah Mar i la ïaid 45 speed. Naduh mynne ai neutral, not loss. Kata i long monastery type. To, kata Mirik 25 kilometer nangne. Siliguri 69. Leit sha Mirik. Te dang i leit beit shapoh Siliguri, sha station sa 50 kilometer. Okay, dang jngai. Leit station pat lashai. Te kata ka monastery ngin ïa hiar ne kumno ne i bang te. Sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day. Te iwi dang thied ice cream. Te mynta ngi la don ne hapoh Mirik Lake, te mynta ngin thied tiket na tei, ngin rung kai tu hapoh lake, ngin pyni ïa phi sha katto katne, te na tu ngin mih noh. 300, 600 round हुन्छ। One person? Ji. One person? हजुर। Group is not allowing? Group पनि हुन्छ, दुईजना बस्न सक्छ। कितना एक आदमी 600? 200? Pass, pass dang. राउन्डको system हुन्छ हजुर। Okay. Half round छ, फुल round, short round हुन्छ। हम बता देगा आपको बाद में। हाँ। Mynta ngi rung kai noh ne. Dep na ne ngin sa leit sha te sha ïew Pashupati. Kane tiket, kan number wei. 20. 20. To ticket jong ngi. Let's go to Mirik. Ashu. Mano itynnad em tang bam lei lei. Ngi ïa hap ban shong couple session ïa. Ha? Pela kwah tu sa da ice cream jong nga. Mat kan bang em dam bang wat bread ama tu wei mynta la bread. Mutim bang ra tu wei. Ai ne, ai ne, ai ne, ai ne, ai ne. Ah! Ai! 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 Alang sa. Alang sa. Ai. Te la kwah leh kumtu magic hapoh dhaba city dhaba. Ai. Kynja la biang. Bang ha. Ai. Wait. Ni ka liak. Kani kan ta ka Mirik liak. Ai tynat ti. Ka shu biang hi. Ïa nga kwah leit shon hangte ba thoh I love Mirik. Ïa no. Tynat dei. Te ka building ka ïing stei. Tynat ba. Te guys, te mynta ngi la mih noh nangne napoh Mirik Lake. Ngi leit noh shatei ka ïew Pashupati. Ngi leit ka shatei te lada kham ïoh tiar batat te ngi sa thied katto katne. Te guys, te mynta ngi la poi hangne hapoh Pashupati. Te ngin rung noh shapoh, te shuwa ban rung hapoh ngi hap pyni ka ID kum ka EPIC, ka license, kita hi hap pyni. Ka para ka scooty te ngim ïoh ba ngin rung shapoh, ngi la hap shu parking noh hatei. Te ngan pyrshang katba lah ban ring video mo, lada ngam ïoh te ngan pyni malu mala phi sha. Tang kata hi. Te mynta ngin hap leit rung sha leit pyni ka ID. Oh, da tam tu lan na da Nepal, na da India. Kate West Bengal em kane? Kate ko West Bengal police station. Ai. Dang de India. Nepal state. First we have to show here. ये गाड़ी के पेपर से, गाड़ी के। गाड़ी नहीं जाएगा। आप रेंट का गाड़ी है ना, वो नहीं जाएगा। Oh, kim shah re ban rung kali. आपका मर्जी हुआ, गाड़ी लेके नहीं जा सकते। कहाँ से आप लोग? Meghalaya. Meghalaya. हाँ? Meghalaya. Yes. Shillong. Te nyngkong ki hap ban leh entry de. क्या हुआ? कितने आप ये? मेघालय। Yes, Meghalaya. चल रहा, नॉर्मल चल रहा अभी तो। Single double. Single double. Meghalaya ना? 46 मारा एक भी? हाँ। मारा नेपाल में। कैमरा ऑन है क्या? नहीं। दिखाइए तो। एक बार दिखाइए। ओ, ये वाला। Ta ngi la shim taxi nangne. Nangne na gate Nepal nangne ngi la shim taxi te ban leit ban wan ka long 300 tyngka arngut. Te hooid. Kin ap syndon ngi. La dep shopping. Ready? Yes, it's coming. Balei te? Te ngi ïa leit na. Ta da kane ka van. Ngin leit da kane sha ïew. Ya. Ya. कहाँ से, नागालैंड? नहीं, मेघालय। मेघालय। हाँ। Okay. Laitkor Peak। हाँ। Shillong Peak। पता है? हाँ, Laitkor, आप जानता है ना, Laitkor? Laitkor के कौन, Assam Rifle। Jaintia Hills। Assam Rifle। Assam Rifle। हाँ, Mawlai जानता है ना, Mawlai? Company है ना, वो तो Assam Rifle company जो बटालियन है ना, हाँ। उसमें तो हमारा भैया है। हाँ, उधर काम करता है? काम नहीं करते, वो तो आर्मी में है। हाँ। Lah ban ïoh na. Nepal ha ka dor 350 kine baroh. Baroh khoit, ai tang 300 la ïoh lut tu baroh khoit shi almari. Em phi, iwei iwei te na 350. Phi ong ïa baroh khoit te. Da la por tlang, da la por tlang te ngi donkam bha em kine. Ta ka daw ka ngan thied lypa noh. Google Pay also is not working, internet is not working here. Te nga ïoh ïa kane ka shawl 300 tyngka. But ki i ong ba ka special ka dei ka cosmetic. Cosmetic actual में no duty ना, GST नहीं लगता है। Money is still using Indian money? Yeah, Indian money. This is Nepal, ना? नेपाल ना, आप लोग इंडिया से आता है ना, नेपाली पैसे है नहीं। हाँ। आपको पास? हाँ। ना, इसीलिए हमको इंडियन मनी देना पड़ता है। Te guys, te mynta ngi la mih noh na Nepal, ngin leit noh. Ngi la phai noh sha Darjeeling. Hi guys, te mynta ngi la mih noh na Nepal bad ngin leit noh sha Darjeeling. Ngi na Nepal ngi ïoh tang nane na poh ïew Pashupati ngi ïoh tang ne jacket, kawei patlun, bad kawei ka shawl, bad kiwei kiwei de ki tiar barit. Te tang katto hi ka video ngin pynkut hangne. Te ngin sa ïakynduh biang ïa phi ha ka next video ban swan. Te sngewbha ban sa like, share bad subscribe lem mo. Namar ngi don por tang shi kynta. Te lada ngi ïoh por kham shuh shuh ngin pynbyrngia shuh shuh ïa phi da ki video ba ngin pyni ki jaka kiba phylla man la ka por. Bye bye.